nang perhem juju satang kendiat genta kelade kapor yangi bangin leit ban ai ya karangai kabakadu hala kijong ki pooling station ngakwa ban kerpat ya pi iwei puwei kum ki nong kersan ba i jong ka party anang ilami nang ni sibit tongin yalong gibriu ki ba jai ki ba don burong bat kham tam he tongin long ru gibriu ki ba pai yala ka jong ka jingmut ka jing berkat sya utei unong bu unong thau namar ki kam jongi ngila persan kum hubriu anang ngangit scam ka jing penjanai ka jubab ka bapit ka bebiang kalong da ka jingalam jong utei utrai kenrat nombu nong thau jong ka jat benriu ka phun nyeu trep nyeu skum jongi hakane ka por ngam kwa asyuk jing tip kalalong sisa ka jing hikay kabanyarap yang bangan plan ladang along MP komno ngan penpoy ya kata kajingerap sa kislong gitaw gijongpi ngai kublay ya baro kipala tray sitom borba banpet bakane ka election jong ka party NPP kalong kabasok bat kabayad bet mapi ki volunteers jong ka party mapi kita ki sipay jong ka party jongi ya hakine ki sawong rakanta ki banangsa da kabalong jai bat da kabayat lang iway lada pi yang kung ka candidate ka jongpi ken mau wajura ya kikti ki jongpi ban penmong na penmansaw yano ru but waju penmong ni ki brew da kiktin ki basnew but waju ay jubab ya kito giba persyang ban pensyet pengklot yangi nga ay pi kata kakulang bakom kanong yalam jong pi nganom siya ya kani kajing ban bor ban pet batang kanya jong kiway kani banyeng ngan tray sitom hakajing long kumi kajonga ban pet banga penjay lot ya pi baro wat penleran ya ka kong opening ban ya ka NPP da ka bapipen ya ka jingdom ka jongpi long ki bajay testa ya ka kam bat pet bakinong snong kiwantur sa ki polling stations ki jongki ban ship ya ka hok ka jongki ban tep ya ka vote ka bakodror ka jongki kado yaway pinay ban kan mau barbor ya kani bawat lang ngapoy sa kakagdan jong ka jinglong MP candidate jong fi ngan yaylong ka basngawrit ngan yaylong ka ba ito yakata ka jingkersan ka jong pi ka barakbor halay dong isnong nga ayngo ya pi hakane ka por bangakit bakit riyang bakane ka poling kabanlong hakakakhanday tareg na donyo wijem instead kanlong kabayad bet kabayad ringti pendem halaki jong gijing duay ban pet bakani kajela kajongi kakew artet sekman lemba katakasan pertay kapamangi barok katning ya tray sitom banwan ra ya kata kajing kiw sekman jong kinong syong snong aman kathan kadong